Kaseng Hinyotrep Youth Council but Hinyotrep Integrated Territorial Organization Bhoirumbong Circle Hagasingi Balang Leli Ikundu ya BDO ka Bhoirumbong CNRD Block ban Budin halor ki Sinjam balashim de ki Bor Sarkar halor ka Jingpersha Menshna Resort harut ka Waduj Uminshi ka Waduj Uminshi ka de ka badan hakaput kasnong Bhoirumbong lum soping but ka Bhoirumbong lum dekla kini ki artli ki seng haka arphau tarik ujumang kelet jurep ya kajing te jang ka resort harut kani ka Waduj hadin ka jing ujor ki pajba bagani ka resort kan sepenjat pencaklia ya kani ka Waduj kini ki seng lembet ki pajba ke dawa ya utra jang ka resort paure ben pinsang ya mardor ya kajing te to Bhoirumbong Circle hi awi ka sur ngila shim yak sinjam dang ba kajing ya nyenti ha kitu ki tayo ki banai ba adep kum pili kumala ya shikmat ng ba presiden jang ka HYC Bhoirumbong Circle ila keren di poin ki ba ya hab kajing jong no ngre ngiwan dang ta kajing jong upat nok snong jong ka snong Bhoirumbong ba hab hakadong khap mara te ka ka ba ngiru ngisau ya kajing ka jong ki ka dehi kajing jong parado pasnam kumta ngiwan sakni ka daw ngin kwa magani ka kandu kan damno kan long ka chaklia ka jabai na shala sisngi kumang ila daput krenteng kani ka dehi ka benta ka ba long ka ba ta sisa haka imlang salang ka bam di ka badan kam tam hakmat tenak ta ka daw ngiru terus kham ka ka ba ngila ayat bersikata kumbang yuk kubur hakani ka sngi ada ben keren khmat na ba tension makri ka ba dan kam ka long ba misalnya hai officer video hangtai bang ngila on kenduk menta ka ba sultanat ai ku blai kerpang na ka daw ka ba iru ila shim ka jing ka khli ban shim bai kat kum kata ka jing tha kini ki ar seng kila IT ru daga dorkas shaka office u deputy commissioner ga ribhoi haka ar sautri ku chliu man pin paw ya kani ga jing persha lapin tip bana kaliang u BDO ka Bhoirumbong block ula kular ban slet jurep haka ar pundiu tarik u naitung ya kani ga jing tei man pin tikna la kani ga jing tei ka deine em ka pin khenya ki kindon an bad hukum ka yeng kashari ba mana te jing tei marjan kiwa hadin ba nakaliang ka HYC harangkat ki perlok na hito adin bangi nakaliang jong kasang hakini ki binai ki bladap ngilawan jurip ya kani ka jaka hakabdan hani po Bhoirumbong lum shopping ke ba hapru hak bordar jong ka lum dekla ngilawan jurip bangi bagani ka jingtei jong ka ye kala long bi ain te kumba PUI kumba ngila keren hakitu ki media ki bladap sakmat but adin ketu dagalyang jongi kasang ngila lek kendu ru sadu sha office jundisi halar kajing jingbu jungi ya kikot ban ujor halar kajing tei jungni ubreu ya kane kajing tei harut kawa umsi ta halar gitu ki phang itu ki jingkrang jungi ki baladap sakman ka sadin dementa kasni pat nagalang ka HYC bat ka hitohi ni budin ya kane ka isu te hadin agatu ke por bangi keran apo office jong DC ribhoi nilai kendu ya additional DC agatu ke por tinggal yo bangi keran bat ila ong ba ya kani ka kam in forward in sapha sha sa kani ka block apo Bhoirumbong